Ngi ai ngu yêu blay bangi yo pat ya kene ka wai ka skiu try mangila ban kyu ka yeng jong blay ban sakri ban mane yo blay ha kene ka por I pastor jongi wat im simde la bandar kat ban ngi ka por ki teman mesan baro jong ka balang ki rekhot ka komiti balang ki parwangai jong ka balang ki khon samla kan thei bat chenrang ki kon hep ki berit ladadon ki wei pat ki parbangai ki basai ki ba yasnok tilang ban ngi na katayo satayo ban chakri ban mane lang yo blai ha ki jinga seng ki ba pher ho ki wei pat ki parbangai ki perlok ki projor ki bala ban yo I ban yasnok tilang ban ngi lam na ki chakri blai na ko por lang ba ka YouTube channel jong ka balang na ka banta ka balang Presbyterian Moro Gabriang songbai pilang baro hakateng utrai ban unong prim jing Jesus Christ ban ngai kublei piru hakateng utrai ban unong prim Jesus Christ ublen kur kuingi ngiyo ban syakri uyu lang bajong na kapor I nong ngetu khana preng jing na kapor I nong temenusan jong hi in temenusan ai bor lang ban sweat tunsan na kabanta kabalang gipan pau jing ngau buram ngau ifi Pilakloi ban sim yang ni kebanta, ban yalam yang kejinga seng duduk basdang duduk bawai no jongka, badru ban yasam yang kekubor keting kejong blay, blay non lekat bat pi, blay kerku ingilang baro, dek kubor keting kejong blay, yang bakladon ban pen so yang jongi, lengba jong kena kepor, dia kebanta kebasa, ngai ti hai teman san yang ini teman san ai ban lang man sweat. Haduk ke basdang yang nakapor ban yalam jinga seng haduk bapenwai no yang jinga seng ublen gurku ublen dorkat ban ngi nak banta ke borom ublai amen kubli shibone temsan Dr. O Lamri belong ru Vice Chairman Jakabalang ya ki kentin tiang sobha namta jonga bajingilang baro han kapor ublen kerku yepi bin kerku lang ingi baro Hamangidon kaying kapakatang kajublay. Kaktin kajublay kakot yang ilang kumni tu ya kanut sotanat ya utrai pi kaprathai baro tu syakri ya utrai da kajing kemen tu wan hakamat jong u da kajing ruai turung syakakrdok kajong u bat kajing aingo bat chika pelau jong u da kajing yaro tu aingo ya u bat tu kerku ya ka kerteng jong u ini duai kukpa jengi ubahabning ublei ubadap ya kabedeng sejong berkhandau syatbian ublei badon haki jaka baro ublei bengla banwan haki por baro Nyayo yemi ko kendrat ikani kapor kabakordor kapor kabangio ban yamani ban syakri lang ya ka kerteng kabaim bakaban bor ka jangme niwan kumni ha kabasdang banwa ikajingalam ju mensim jami ko trai ki mensim ki bakordor ngil khot kat ni ngilami neki kesem ki jangi ban e no shipor ki kam ki jam ki jangi ngidon hakni ka jaka kabla bu baik bu berhenti Kajakai kebras hau kenang mentau keduan jaga jing mani bajing syakri jangi namar ketangawan hani kapor ban bukti kerpang yang iwe pi iwe ki khun ki jame khun blasius pa da kagar bakasnam hulung kalbari ngilong kinong pop bat ngila persosi ikamon ke jame bahan kapor iwan ban jam hakmat jame ko trai hakmat kading pna ke jame banyo ikajing map batru banyo kajing sius pa baru banyak kajing kerku, kajing kemen, kajing suk kebajanai, nak kat kasi stay jami, tang hami, mat hami hi, IT kapor bangsa sang tibli jami, hakat tengu Jisu ngadwai,
mengapa ni baro. Amen. Gin penting jing syakri jungi da kajing ruai ke ba aspa hande pupra. Try to one ban kerku yangi da gabor kajing ai kajing kerku kum ulaba hangi menta tu penslay. Baro sauti record ba ka chorus kajing ruai ke ba aspa hande pupra. Hasyaban bu kajing duai ngan pun puli kap tukan ke benta nak tin ke jublei na kilait li ke benta ke beningkong kalong na ke city pol ke Galatia kalong ke basan ke dekhot ke barfuar reuso umensim ulong kajing it kajing kemen kajing sup kajing sya islam kajing lesbun kajing baha, kajing aine, kajing jamnut, bat kabor, halor, ladi.
Kebenta kebaar, na ke gospel kat kum Yohanes, kan long kebakhatsan, kidikot kebakhat way. Ngelakren yakin ik eru happy, baka jingkemen jonga kan yok long happy, bat baka jingkemen jong pi kan long kebadap. Bat kebenta kebalai kelong na ka kitab jong Ecclesiastes kalong kebaar kedekot kebaar penriu. Na mariau briu uba pensungub ha ya ublei wai kajing start bat kajing tip bat kajing kemen. Nrihau nang pop wai kajing sitam ublen kerku ya bapli bat skor ya keting ke ublei ini duai. Au blei belum kepa jing bah bening sa sisin pat ngiwan mandam ke selajat ke bakhut ke bakantang ke jongmi ban aingu yami ke kapor ke bakordor kapor ke bangiok ban yamanilang ban syakrilang ya ka kerteng ke im ke jongmi ngidon hakne kapor haka kenta jong kajing jarjar haka kenta jong kajing slok haka kenta jong kajing puson haka kenta jong kajing duai ya ke ba in kemit syikmat syulum nang nu kan wan kajingrap kawan nukpa ubah bening ngidon atrai ke kapor ban khot kerpat ikajing isnei ke jongme ya ka bamen isnei iknika jing syakri ke bangyo hane kapor ban ngiwan ban IT met bat mensim ikawei pakawei ke benta jong kajing pendap hane kapor la kalong kajing ruayaro kajing pulin kring ke ublei kajing duai bat kajing slok ne kaktin ke im ke jongme ngidon kam ko try human sim jongme mat pensyai kajing bujukat ke jongi uba ai bat ubas ngap kanong kajikar khu nagamta kidok nut ke sim ke jongi ngiwan hane kapor ban duai kerpang iki khun ke jongme ki badon hakani kajing seng bat kituru kiba paramesim ke bakordor kiba yok ban khmi bat pet leng bak YouTube channel jaka balang ibu ti kerpang ki hakan kapor kilawan neki kesam ki jong ikut rai ban yok ban dan sipor ki ying ka bakatang ki jong me idwai ban pun kerpang ki ru kumju bagan don ka dok nut ka bakmen ka dok nut ka ba syanya hame ka dok nut ka ba pensko bahae ka mon ki jong me ba ka dok nut ka ba mi na ka khet ki isnei ki jong me ban wan bread ru ye ke jingkit ki bakhya hakan ka janmit jong kan ka sngi nagam ta ban yo ya ke jing pensting ye ke jingmut ki khar ke jong ki ya ke jing khuslai ke jong ki la ki don bat ru ke jing pang ki jong ke la don ha met ke jong ki ni bo ti kerpang ye ki makin mat ye ke jing suk bat ke jing kemen ke bajanai ka bangio tang nami bat man hi niwan ka por ko try ban bo ti ye ki wipat ki par bengen kiba mla ban don han kapor namar ke jing pang system kiba ban khiai ke met ke jong ki ni bo ti han kapor da ka jing start blai ke jong mi ka jing pen khya ke jong mi ke bajanai ben ai ki ke bor met ke bakwat ke bakhya lingma ki dewai da shin baro kham tam ni bo ti ker pang han kapor iki ba pang ke besitom ki ba don ha ke jing sumar hang ni ha shlong bat sa baru jong ke nong ba ni bo ti ker pang ha ke kapor bat ngi kam kenti ikak tin ke im ke jong mi badak si Islam lapan khya yaki baro milang unong pen khya bakrau kumtang yai duai hakan kapor ba ngesa ya khamat jongmi na kapta jongki baro baka jing pen khya ke bajanai kan long halor jongki ringkat ba ke jing sumar ke baki yo lingba ke jing sumar na ki dawai ki dishin ba ke jing sumar ki baki yo naki iwan atrai ban buti kerpang han kapor ya kapor ke bang sa hibar ko wei ya ko wei pokoi ke bentang ai ti sang fi blek jongmi kan mau ke kubor ke busyak ke jami dan ke bentang bakrau ban sami ke tin ke im ke jami ai kan long bawan ke kerji isne ke jami bat long kan long ka boringi baro ai ti ke por ke sa hakik sang tible ke jami haka tengu jisu ngadwai bangapa ni baro amen hakan ke por ni ke pendap jong ke balang mentangin pediang no igijing aingo bat hadin belada pediang ini igijing aingo Sumbaban khot yai master Sidi Kenjing ban sumbaban penkentang ya kini kijeng aingu tongi doai
Ku khpa jing yu ba beneng. Ulai jong ka beneng ba khndo. Par ki jing thau baro ki bedon haka. Ni ai ngo eme kani ka sngi. Mangolo wala mi ngi kum ki khon ki jong me hakani ka yeng ki jong me. Ika ban yero penon burami ka kerteng ka bu khoi ki jong me. Kum juro ban snap ika ktien ke jong me ke ka bu sakri ba kordo jong me udan man kren hangi bat kum juro a try mungkin wan ra khendiat ni ki jing ai ki jong i nak menta pan pendan kam iki kam ki ba khrau ki jong me ni wan hang ni a try ni long tang ki breu ki ba tlot ba ki duna ba ki ba pop hanrei ni shulur banwan ha ka yeng ka jong me namar me ma khot sno bhai ni duai namar kata ba men don lem dan kat bat ni ha ni ka por ka jing sakri ka jong i pat ban kerkhui ki mungkin pendep ha ni ka por ni duai ha ni ka por a try men don lem dan kat bat ka balang ka jong mi bro ko wai ni ka mau ha ni ka por a try nang kementai pastor nang kementai ki nong serai ka balang ka jong me ki de khot jong ka committee balang ki mission worker ki nong trei ba fair jong ka seng the bat ki we ki seng ka seng samla ba ka seng khna ki don na trial ki jong ki benta ki ban pendep han re ki jing thmu hi bro ka long man pengkrau ni ka kerteng ka jong me kat sekejaka ke bengila ban lei hidwai he ni ka por ban ngi kamau a try na kamanta ka wei ka rempai yeng kristan ka badan po ka balang bat kumjuru ki bangai hami keleng slak ka perthe a try hidwai he ni ka por man dalam dan kat nang mata ki por bangai jungi ki bomla ban ye don rang kat hangi ban ngi hangi na kamanta ki jing pang jing stom jing bom sha jung ka met ban ngi dwai mi kerpar a try ka men don lam don kat pat ki khamtam ni to ki wa ban le chabar ba ki we ki jing sumar ki badan hang ni pat chabar a try ngi dwai ka jing rap ba ki jing kar khu ka jong mi ban ngi ai ngo e me a try ma mem ji no ai han re ni i ka khti ka badan bor jong mi hidwai ngi kerpar ro a try men don lam don kat na mut ki khon ki jong me ki bom la ban ye don ran kat ang ni ki khon samla ki jong me ki ba ban le pentibit le dis ki we ki jaka na mut ki jing puli ki jong ki man ngi kamaro ka jo ka por a try na mut ki to ki bom la ban wan ki yeng ki jong me na mar kam dan ka jing khot ba ka jing snow man i je me ngi duai na kam ta jong ki ro a try ba men khot iki bikin wan sa jan jong me ngi doai ngi ka por mani rap ingi bahkan ngi ka por ngi ka mau na ka tau nong kren a try usakri bo koridor jong mi wan ai ko khubor ngi ka por ngi doai ngi karpat men dan kat pat u khnang bola ban ai ka khubor yangi mungkin so thu ka khubor bat kumju ban priang ngi ka a try ya rap ingi hakijing plot ki jong ngi kum ki breu hanrei ban kershan boringi lang bakal jing im kawanang sa ka jungi hakani ka pora try ngon raro khandiat ki jing ai na ki jing kar khu ki bret na ki jing kar khu ki jong me ki bo bon serta ki jing im ka jungi ngon ra ki jing ai ki bret ki jungi bar ki jing duai jing kar pat ki jungi ka long ba to priang ki a try ba to kar khu ki khrang gi la ban proi ka kam ka jong me hakiban ta ka ba pher jong ka jing sakri jong ka balang mi duai mi kerpat a try men dan kat bat ngi hagane ka por bat ki ki barang sa jong ka jing sakri ki jong ni bat ban long ka ba pyang hun khmat jong mi na bai ki ni brong i pan kerte jong Jesus boleh ap lor ka ding phanan ka mata ki pap jong ni amen Jipen pau ka jing so ya Mr. Sidi Kanjing bila bo ka jing duai bin ka khu ka khai pi met bat man sim ngi ai khreru ya program secretary bila pendap
ya ki kam ko je balang bat ki ashes ki bla pendet ke kamram ko jopi na ko ke sing trai ko sing trai ubin kerku ya pilang baro met bat mensim nila poi se ko pat ka benta ka bangin yo pan skap pan sa skor ya ka tin ga im bat nga so komen han ka por bagi don ki khot jongka light sound audio and visual committee ki ban ai ka jingrai ka bakerpang hakan ka por bat nga kita kilong Mr. Penskem lang renja Mr. Wankit Nong Klau but Mr. Yamade Sambu Pang ki ban rai but Mr. Philbon Wendong Sit iban tem haka keyboard bat ka kerteng jongan ka jingrai kalong kanong rim ka jingkemen ka balong ru ka phang preng jong ka khubor hakan ka no phai singi hasya bang nyo ka jingrai ka bakerpang ngin pen kre ki dot nut ki mensim ke jongi na ka jingrai ka basispa lai pupra ka bang nagarwai ka jingrai ka par ki khun samla banwan sa platform ban sim ya ka benta ka ktien ublei ka jingrai ka basispa lai pupra Day tang ha
Giêsu ca jing men ca men sim day tang ha u jing men ca jing em ca jing em jing men ca day ca we na ki so men sim ba benda jing men ha ca jing em ban shem ya ca ngin ai tang sha utra Giêsu jing men chi sha ca long jing ker khu hang nong en pin shong nong rem ya ca jing men hang nu sha in bu ya la jing ker men day tang ha u Giêsu ca jing men ca men sim day tang ha u jing men ca jing em ca jing em nama ta borong boleh amin Kubrish bon iki kun samna pialong kiba lakoloi ban ai kan kajing ruai kiba long lepa ka kubor hakan kan pa jon ka singi ubin ang kerku pi kajing puli ka jong pi ba pila banang jam na ka senam sa ka senam mat kham tam ya kajing syakri ka pi ai na ka tapan pensung ha ya ublei kajing kublei ka bakarpang ka leit syai temesan iw ka sa no i bla thau batเป็นบิดเป็นเบียงยากันกะจิงรายอุบรินนังคุยพีธรรมสันหากมิวสิกมินิสทรีกับพิดอนหากซินอดกีปาร์เมนกีเบอีบักกีบคอร์ดอร์กีบดอนหันกะยิงกับกันตังกะอุบเลยบัดรยาพีกีปาร์เมนกีเบอีกีบสเปจบัดขมีลิงมากับ YouTube channel จงกับบาลังนายคุบเลยพีบารอหากกระเตงกับเทียงตำutrai ban open im jengi u Jesu Christ ning kong ning ka shop ngapan pau ka jing skong u blei u bla pen yo yang ai ka met ka bakot ka bakhya ha ka bangla ban yeng ha ka ni ka jaka ka bakantang ban pla ik gospel ka tin ka u blei i pastor dan si mal im dan han ka por ila phun men step ban ai ka kentin ka khu kerdo ki temsan ka bi ka jongi ki balong ki parasa kri ju utrai ki dikhat ka komti balang baro ki balong kakti ka mon kakti ka diang yangi kum kinong sharai ki long kmi ki long kpa ki bi ki jonga ki khon samna shinrang bat kan thei lembat phi ki hep ki beret ki lawan don han ka jing seng ngai khublei sesin pat pi baro ha ka kerteng u Jesu Christ u bautrai ngapan paul ka jing sngongu ka ba kerpang ya ka program committee ka bala penyo benta sa sesin pat yang au syakir ke berit ban yang hakan ke por ban pusan bat yasam ikak tin ke em ke jong ublei ngai kan ka jing syakir jong ke por kan long ka jik human sim ningkong yang bat ngilang baro bat ya piru ke bepet ya ke YouTube channel jong ke balang Presbyterian Moro ngapriang ya kan ka benta ke balang ke bat bensyat hanga tenrong han ke por Daka basur baka donut ka kemen habang yo bane kersan lang iwe pat na kaktin ka beim ka joblei ka kubor ka banong ka nongrem hakane ka janmit ngala seng ya ka na ka sithi upol sa ki Filipi ka long ka basaw ka dekhot ka basaw ka baong kumni to pinekmen no hautrai halakas ngi ting ong pat tu
ya kemen ngini duai au ble sesisin pat ngiwan ban pau hakmat ka khai chi snei ka jong me banwan ikabor ka jong me banwan ya ka jingpin scam ka jong me makawai pakawai ka benta ka babi no nau tlik ba sentur batgit jong syaki jong me kan long bla pendap an sim na khat ji snei ka jong me bar kan long ka bor yang ibano ki bi asngau berskap ka tin ka bim ka jong me ha ka teng jong jisu ngadwai bangapan kini baro amen ka phang peneng jongan ka khubor kalong hangnu ngin pensionong rem ya ka jingkemen hangnu ngin pensionong rem ya ka jingkemen where should we base our joy katadi ka phang peneng jong ka khubor ki pargai bak mensim ki bakordor ka jingkemen kalong ka wei na ka jinglong kaba ubriu ni kabriu lau kristan ni bam de kristan ukwa banyo haga jing im kat beng don ni kasla jok hendo lau briu udan kaspa ka burom lau don ke ying pakidulan lau briu don haka ying trap la ka nu ka jinglong baro ngikwa ya kan ka jingkemen bat kiriu start perthei ki ong kumni ya kani ka jingkemen Martin Seligman ubalong founder jong ka positive psychology ong kumni kan bu haktin nong wei bat ngan sa shim haktin khasi happiness is just not a state, it is a construct made up of pleasure, engagement and meaning ka jingkemen kamdei tang ka jinglong kadai ka jingte kablat hau da ka jing sko ba ka jing dei bat ka jing mut u dalai lama ubu kumni happiness is not something ready made, it comes from our own actions. He emphasizes compassion, mindfulness and non-attachment as keys to lasting joy. Ka jingkemen kamdei ka ai kabla penkre lepa kawan nakikam kijong hi upun ksan ya kajing sngoret kajing perkhat bat kajing bam yadai kibrang shabi jong kajing kemen kabane nang ta Richard Wagner ong kajing kemen kamdon haki kadon hangi kumjo ru u Aristotle wong kajing kemen kasyong hangi hi Uji Sukris wong kumno ya ka jingkemen ya ka bang yo ban penpulih ka basdang yo nis khatsan khatwei ka ong ngalakren ya kini ke ru happy baka jingkemen jonga kan long happy bat ka jingkemen jongpi kan long ka badap ka jingkemen ka Uji Sukris ai hanga bat hangi kalong ka jingkemen ka badap pura met bat mensim na ka jingyo I jongi ki jinget jong Kristan ngelaban buah ki sautli ki lingkot ya kan ka jingkemen ke beningkong ka jingkemen ka long uso umensim ya ka myo pen plus dang basdang Galatia san afuar ya ka bala pensut hit lingba ka jinget ka jingshania bar ka jingko ngu haublei ka jinget ka jingshania ba ka jingko ngu how blay ulang uso mensim ka jingkemen ka baar ka jingkemen ka bakan jaman sim kam syong haki jinglong jingman jong ka jingim ka jong ubriu nrei ka syong haka jingkermen ba ka jing sngus kem how blay ka jingkermen ba ka jing sngus kem how blay ka jingkemen ka bakan jablay ka basau ka balai ka jingmani kajing syakri ba kajing selok kini light leak kilong kijing hikai ki bakan jaman sim ki ba penmi lani ki ba penroy ya kajing kemen ha kaman sim tungin phai sen kanong rim Filipi sau tu pinek kemen no hotrai halakasi tingo ongpat tu ya kemen tu pinek kemen no hotrai halakasi u Apostle Paul haba utho
ia kena kasiti na patok upen slur ia ki bangai jong ka balang ha Filipi ban syam ia ka jingkemen ka jong ki hautrai klem de hen ia ka jinglong jingman jong ubriu na ka briu ha ka jingim ka jong ki shimet ka jingkentu ka jong upol ban kemen kamut ba ka jingkemen Kristan kam syong ha ka jinglong ki banabar ni ki jong ka perthei hendrai ka syong bet ha ka jingdei ka bajliu bat ka bamla ban penki bat ublei ka jingkemen ha ka ni ka dekhot kam dei tang kata ka jingkemen ka bayo tang shipor hendrai ka jingsngo jong kata ka jingsuk ka basyapo ka bangi ong ka inapis bat ka jingsngo hun basyapo jong ka doknut contentment ka jong briu ka bawan bet tang noble batang nau Jesus Christ ti ngong pat tu ye kemen upol phi ni uban biang ye ki Kristan ha Filipi baken sngu thu pura ka kata ka jingkemen ka baken zaman sim wong baka jingkemen kam de ka hukum ngamo batong ka jingkemen ka long ka hukum rei kam de ka jing ai jingmut Paul ong ki Filipi ong ka jingkemen ka long ka hukum ka jing ai jingmut ka jingkemen hautrai ka long ka jingpen pau ka badon kam ya ka jinget kam tam hakipor jong ki jing kam tam hakipor jong ki jingele ka jing im kam tam hakipor ka pang ka sitom kam tam hakapor jong ka jingdu no ya ki bi ki bathon ki jongi kata ka jingkemen ka basisha ka wan bet tang na ka jinge dei ka bajan jong ki banget bat ublei ha ka jingla ha ka jing job ki jongi ha ka spa ka bangidon ha ka kerdan ka bangidon jong ka ni ka perthei ki parbai ki be ki jingithu khana sa pang ujob bat ujona ki ai ka jing sngut hu bat ka jing kai ka basai bat ka bajliu shaphang kani ka nongrim jong ka jing kemen ka jing kan tho jong ubriu ha ki jing jenjar bat ka benta ka jong ublei ha ka bapunan dur ya ka jing pet ka jongi ya kani ka jing kemen pi baro arngut kini ki briu jong ublei ujub bat ujuna kimat ikaju ke jing tenju hendrai ke jing le ke jong ki pen pau ye ke rukom trekam ke bia pher habangi pet ya kata ke jing long jong ke jing don jong ke jing kemen ujub ulayaine ha ke jing shanya ke jong haublei bat uman ya kata ka jing kemen ke badap pura Yonis katsan katway. Baka ka jingkemen ka bo Jisu ai. Ka jingkemen kata kalong ka bedap pura. Baruju umat ya kani wan hapadeng kita ki jingjenjar. Kat baka jingkemen jong ujona. Lakalate haki jong ki jinglong jingman jong jong ka do bat ka jingkwa jong shimet ban penbechwa yang kijilkam jong ushimet bat ubu yublei sedin ki parbengen bat ki paramasim ki bakordor kumta tung ni pet hangno ngin pensionong rim ya ka jingkmen ka jongi ka jingkmen hangni ka thobet ya ka joy hakaktin Hebrew bat Greek ka jingmut jong ka jingkmen ki kit ka jingmut ka bajliu wat lakidon ka jing pher khandiat kat kum ka culture bat kanyam jong kitin ka jingkemen hakaktin Hebrew ki ong simcha ka jingmut tenrai ki ka kitin simcha ka wan na ka verb tenrai ka bamut ban kemen ni ban snguha bat bunsin ka thoi ka jing sngo ka bashapo ka jong briu ka ba penpau ya kata ka jing sngo hun ka contentment jong ka dot note ni ka mensim Haka testament ke barim na jupun kam ya kan ka fien simcha ban batai ya ka jingkemen
kebawan nak kijing kerku ke jauh belai, kebawan nak kijing pelat ke jauh, kebawan nak kijing job, bat kijing kemen kebaki yo ban mani bat masyakri lang jauh belai. Hak Bible simcha laju penyedai bat kijing le kemen ru, bat kijing le niam le rukom, hak baki beri ki wan lang ban le kemen hau try. Sam kan riu kat wei ong men pen i hanga i kalenti kijing im. Hak mat jong mi kadap kajing dap kajing kemen simcha kadon hak akti jong mi kidon kajing sngop ha junom la junom ki parwet kani kapan i ya kajing kemen keblate bat ublei bat bun sin kani kawan tang nada ngimani bat syakri ublei bat ngisngongo hak e ki ba ublei puniso yang ilang kum kabalang. Hakaktin Greek kajing kemen ki ong syara kawan nagatan rai chairo kabamut ban kemen ni ban sngubha kum kasimcha hakaktin Hebrew kapan pau ya kajing sngo jong kajing sngubha ni kajing le kemen hak testament ka bathamai ru cara bonsin ka penidai lanika ka penidai bat kajing trei jong umensim bakhuj bat kajing kemen kaba mi bet na kajing day bat ukris Galatia san arfuar ya kajing kemen cara labu kerteng kum uso jong umensim rei kiso jong umensim kilong kajing i kajing kemen kajing suk kajing esha kajing spun kajing bha kajing ai ne kajing jamnut bat kabor halor ladi ki bat ngai bat paramsim ki bakodor tung ni pet ban khmi ya kani ka jingkemen hakini ki arngut ki briu katkum ka Bible lingkot ka baningkong ka jingkemen ka jong ujub ka jingkemen ka jong ujub kalong ka jingkemen ka bla pensuk thiet pha hau blei om haki e jong kani ka perthai jub iwe arwei ong ngalami lingkhuit na ka kpo ka jong mi ka kmi jonga bat lingkhuit ngan lech no utrai ula ai bat utrai ula shimno long bela kerku ya ka kerteng utrai kajing im ujub haswa kajing tenju ulong briu uberuspa ulong briu ubahok udonlut ya ke baro katkum kajing long jingman hakatu kapor udon ke ying kesem ki khun ki kti kaspa ka khando bat kaburam bat kan long kan jin long ke basuk ya ujub ban pensyong nong rim ya ka jing kemen ha ka jing yo jing em ka jong u lani ha ka jing roi ka jing par ka jong u ka ba u udon hnrei wat hapdeng jong kita ki jing tenjo ki ba ha ka jing em ka jong u lam bar kita ki jing jinjar ujub u ong long bala kerku ya ka kerteng ka jong u ubu ya ka jing shanya ubu ya ka jing kemen cara ha utrai kijing tenju ki jong ujub ngitip ha ula du lut ik baro ki khun ki kti ka spa ka phau ka jing kot ka jing khia jong u tang ha ka por ka baling kot hnrei wat ha preng kita ki jing do nong jong u na dong sha dong ula du bar khoi bat ula yo ru ka met ka bam kot ka bam khia ne ha preng jong kita ki wong baro ki dei ki jing ai su ha jong blei long bla kerku ya ka kerteng utrai kemut baro kilong ki jong mi ki ba mi ma ai ha u ujub shim la pen snong rem ha kita ki jing kerku ki bu yo no blei penban ubu ka jing shania ha u blei walau ujub ulas dang ban yaro yu blei nrei yai peteng bat ubu ki jing kli ki ba jeliu shepang ka jing jinjar ki jo u ho yu ma ka jing hakipor ki jing skosi bat usong thu ru ya ka jing klot ki jong u hnrei ubu pat ya ka jing nge hau blei ong ki nong tho commentary ujub ulong briu ubaman i ka jing jinjar ki ba krautam na ki briu baro ha ka tu kapor wat hakipor ki ba dumtam ujub uyaiwan i ka jing dorkat ka jong blei bat utrang ya ka jubam ki ba bet no blei ka ba pen i ba ka mensim ka jong ujub ka dap
da kajing kemen kadap da kacara kadap da simcha hau bat hapring jo kita kajing terju ke bashir khai bat ke bamek ding ka mensim ka kemen bat mensim khu usyong hapo jo ujup ti ula pensionong rim ya kajing kemen hau blei om haki ke jak parthai namar kata kajing hikai ke bangiyo na ujup kalong ba kajing kemen kajongi kadai long kajing kemen ha kajing long ba kajing sensar ka jo blei om ha kajing long ke belingkot lani kajing long jingman ke bangiyo shipor ha kan kesla jong ke parthai ha ba ki eryong jo kajing mk1 kajing kemen jongi kala bansa la ka ketenrai kajing sanya ke baskem ha ka bam jukala jong blei ka benta ka baar kajing kemen ujona kajing kemen ujona kadai kajing kemen kablate lakum yu da kajing kwa shimet kita mi ong ki personal priorities ki baubu ningkong yeladi om yau blei jona sau khandai kong hatu mele bha ba mi bitar benta namar uta ukikayon ujona ujubab ngalale bha ken banga bitar jin hadu kajing yap Pi commission ke beningkong jong ujona kalong ke jingbam kok ngu bat ke jingbam pendam hau blei disobedience ke jingbam kok ngu bat ke jingbam pendam hau blei ujona ulong unoi thu lepa jo blei ngitip baro la khot ki u banle shani lebi banle yelap yakinong nebi nama ki don kam ya ke jingkala ke bamud Hendai commission ke beningkong jo ujuna kalong ban pendep shwa ya kata kejing kwa shimet ke jo bat hak ke beningkong kwa bakinong niribi kenyo ya kejing penim ke bau blei upha ling bajong bat so baru ya kata kejing temu ke bau blei ubu hau kumta ong ka ketien ke jo blei bau juna ula pet no blei ke ba pen I bau kwa ban pen kemen shwa ya ka jigim jong shimet kata bi ong tin nong way pleasure not joy not happiness ukwa ban pendap ya ka pleasure ka jingkemen ban pensungub ha ya ka la ka jong ka maladi namar kata ujona upen shong nong rim ya ka jingkemen ha ka jing sngo hok ka jong ha ka jing kwa ban sensar yeladi dailadi ha ka jingim ka jong kawai pat ujuna kalong kajing kemen ke basipor ke buyo hadin ujuna la pendap ya kajing lap ha kasnong nilibi bar habora saki ya kata kajing kala ke bamut ki jong nilibi ujuna udang sa ha kata kajing sosi bat jing bitar bat jing bam subha namar kajing kmi enti ki jong kim sim la urlong jona sau hri ong ti utrai ublei ulakre yau kikayon bat ula penmi no ya halor ujona bon long ke jingka halor ka khli jo ya ka ban pelat ya nakata ke jing khuslai kumta ujona lakmen shibun namar uta kikayon kipar pengai uni kikayon ka ba ublei ula khre ya ujona uni kikayon ulang ukenja jingthung uberit ubasan kemba khat arput kerenyang bat uba penmi ya ki sla ki bahe kum ki sla sokya ni ki sla pathau ban yada na ka jing shit jong ka singi kabamut ujona udon ka jing sngot ngen hapdeng kita ki jing khuslai ke bu hake ke haladi hne ka dekhot ka babut ka dekhot ka bahnyo ong kumno ublei upha yu khnyang ban penjot ya uta ukikayon uta jingthung baret bat ujuna uhab yang hakani ke jingdu jingkermen bat ke jing bitar nangta ka dekhot ke bakhandai ublei ula ong hojuna hatu mele bha ba me bitar nampata kikayon ujuna ula jubab ngalale bha ken banga bitar jin hadu ke jingyap shushu ka dekhot ke basipho uong komno utrai uong yojuna hatu menale isnei ya uta ukikayon uta jingthung barit ba min penhe pensan ya uta jingthung ujona ti sim laminot
ha kata ban pensan yau tau jing thung henrei ula bitar kani kapen i ba ka jing bam sngo hun ani ka jing sngo hun jong ujona ula pensong nongrem pura ha ka jing sngo la jong ka maladi ka jong u ki par ngai ba ki parlok jonga ublei upunan kam yau tau ki kayon ni tau jing thung ban hikai ya ujona ba ka jing men jong u kalong ka baret bat ka ba arsam ujuna u kham perkhat ya ka jing suk shimat jong u ban ka jing pen im ya ka wei ka nong ba borok ka wei ublei ku do ba ka jing men ka basisha ka dei ban don ha ka tenrai jo ka jing skoret bat pen dem ha ka mon ka jong u hi om ha ki ek ki banong shipor ndei ban plet jing mut ha ki ek ki ba long pura ki parme ka jihikai ka ba kongsan ka bang yo no juna ka long bahabangi pensunong rim ya ka jingkmen ka jongi ha ki jong kan ka perthei kilong ki batlot bat kilong ki batang sipor bat kin numne bat kim yaisa ujub ti una bu ya ka jingkmen ka basisha ha ublei bat ulamat ya ka jingkerku jong ka perthei ngiken mau ya ukun sarong orya ya ka jingya lenti ka jong u habaulah mi na ka yeng ka sem ban span ni ka bah ka jong u ulayo ya kata ka spa ulayo ya kata ka jingkmen ka batang sipor ka bakat barang don ta ka spa ulayo sibun ka jingkmen na ka to ka perthei ndre ha ka spa jong u glalut no hai kata ka jingkmen kawan bar habu bleu la pen kendu ya u bar la pen kendet men riu ya u hang ta usu thu bau la bu ya ka jingkmen ha ka jong ka perthei bat hang ta ula yeng jot nang ta ban kan mau ya ka yeng ka jong pa ka badon ka jingkmen ka baskem ka jingkmen ka bane pura nang ta ngi kan mau ya ka jingkmen ka ba Daniel ki langut ki samla Hebrew kilamat ha ka jing im ka jong ki kila kentaj ya ka jing mam seim wat laki long hakerdan ka bahlor haking seim hnrei ki kemen bat sngo hun ban bam tang uri bat ka bat hang ta uble ule ya ka kamba ha ka ba kila long ki ba kam kwat kam khia kham ha ban ta ki we pat ki parasamla ha ta king seim hang ni ngi i habang pen chong nong rim ya ka jing kemen how try jisu uble utep ya ka benta ban le nagamta ka jonga bat ka jongi ki parbangai baki pramsim ki bakordor hakin ki sngiru yai baki kristan kim sngo hun haka jingai haka balang ka baki don ki be sikiwei pat ki ken hun balang ki ba pen sngo hun ya ki ki basabar bat ki liat no hangta kat hadu ban ong ba om yo jingpen im haka balang presbyterian la brainwash yaki da ki jingkmen ki batang sabar om da ka jingkmen ke ba pensu thiet haublei ki parngai don ru ki kristan ka ki sngi ki batrei ki kam sarkar ki batrei ki kam business ki penkemen ya ki badon ha ki kerdan ki ba hajrong da ki ki blong persa ya kamon ka jong ublei map yang ong kini da ka ba burom ya ki nong syara ba filang baro ka dei ka jing sisa ka bangi i ha ka perthei batang banyo ke ba kambiang nagamata ban penkemen ya ka maladi ka jongi ban penkemen ya ka ying kesem ka jongi nile ya ka ka persa kadon ka we ka jingi kendu ka jonga simet artli ki ying ka we ka ying ka ba ruspa ka badon ki ying pakidulan ka ba ka ying joka ki don ki kmi ki kpa ki khun ki badon ki kerdan ki ba he ngilaban ong ki ba biang na dong shadong bat haba ngayo ban rung ha ka tagiyeng ha ka jingmut briu ka jonga nga shumut durbe ba ka tai ka yeng kan long ka yeng ka suk ka ba kemen ka ba dap na ka jingmen hakilang baro ba ka tang ka jingpurkhat ka jonga kam ya biang thau ya ka ka mang perkhat ba ka rung ha ka yeng ka jong kita but ikmiji idei basu shong hi housewife buk powder ki kerdan ki bakham se jong ki khun kla yo kerdan per ki jikli ki bakham se jong
bat habang rung bat syong bat ibisipor ila jau umat bat ngakli balai pi sengusi kum nimo ila ong phim tip se ka ying ka jonga ka long ka ying ka bam suk bam san ka ying ka badap da ka jing bam so thu jing mut ukpa ba ka kibi ukpa ba ki khun ba ka kibi ki don ka jong ka jing ya nanti ka jong ki wan ka jong ka por ki mi la ka jong ka por bat kim don ka jing su jing mut hapeng jong ki bat ikmi i ong bu jing dwai và kini ukpan je kayem ki khun kini yo biang ya ko to kapor menshwa habang impat yo ni ka ying pakidulan habang ni syong ying wai ni suk ni kmen ni biang na shadong nim don ka jing ban susi ne habla bit la biang menta ni perkhan maka jing kmen kan wan ka ying ka sam ka jonga nei pen ban ka long da Hong Kong Pong ngilami do nang ta da ka mensim ka ba ka ba ngam jula mudur ban i maka ying pakidulan ka ba syong kibri ka ba don ka kerdan ka burom ki mat ye ka jingbam su thu jingbut ha ka jing em ka jongki kilong ki khun kristan rei lesi kimpoi bahas ki jing seng ka ba ar ngakan mau ka por berang syong hang tai ha po ngi syong wai po jaw nan pelon ngidang ya khamrit thì ngshong wai ba kidon kawi ke ying wai ha jan jongi ba kidon kawi ke ying ke barit ba ke syong tang ar kamra kidon sangut mi pa bat ki khun arngut senrang bat hatu ke por dang long tang khna samlang am da su thu ba kataka jingrai ke ba mi na ki KHB ke bangirwai katnu ki ai ke jing pen hamen sim mo ye ki ying sem hatu ke por pat da su thu ba kata ndeng ju sngo be na kataka ying baik mi jong i irwai i jing irwai shaman sim nakanika KHB jing irwai bar kiran arut ki khon we kerteng Samuel bar wa aru de abeniko bat ikpanji i itre ka mistri lembat ukhon ba ar abeniko bat Samuel baik mi kirang basong yo kirab bat nakanika ka yeng ngaju asgo man ka step ya ka jing irwai sgo thyang ki ba mi nakani bat habang ikandu ki kedap da ka mensim ka bakmen warah pring kilong pring ka jing duk ka jing kerdu ndui blei pendap ki bat ka khmat joki kalang ba phu samrki bat hangta ngayo ban pen kan mau andang larang ba kum ni pleng wat ha ki ying trap ru ki man ya ka jing kmen ka basisha ki man ka jing sup ka basisha ka bolu ki namar ki pensyong nong rim ya ka jing im ka jongki ya ka jing kmen ka jongki ha uji sukres ha ki kam jongki ka bakile ki par mke ka bapun kut ya ka ni ka khubor hangno ngin pensionong rim ya ka jingmen ke jongi where should we base our joy ke baningkong pensionong rim ha ka jing sensar ba ka jinglong ublei base a joy in God's sovereignty and character kumba ujuk ngidei ba pasong rem ni ka jingkmen jongi ha ka jinglong jo ublei ka bayai ne scam ka bamla ban penkala wat la ka wan ki jing e ka jingile wat la long ki pang jing stom wat la wan ha ki klimat ki ba khattu e ki bangi mat ki jingdo jo ki e ba khon hangta ngidei ban mat ye ka jingkmen ka basisha na ublei kata di ka jingkmen ka basisha ka bangi mat hapring ki jingjar ka baar pensyong nong rim hakaba penkok ngu ya ka doknut ka jongi hakamon ublei base our joy by aligning our hearts with God's will kajing itu khana jong ujub ka hikai ya ka jingkmen ka basisha ka bawan haka jing penyedai ka jingkwa ka jingkam bandon rengkat bat ublei bat kata hinyo kalong tang ladang ni pendam ni de khmat ju ublei bat wan ya ka bor ba khmat ju kumta ublein ai ya kata ka jingsuk maka jingkiman ka basisha wat hapring ki eryong ki belaban wan ka jingim ka jongi kebalai pensyong nong rim ha ka bam jukut ha ka basipor let our joy be eternal not temporal let our joy be eternal not temporal bro artli ki jingi thu khana ki bangla ai ujub
bat ujuna ki penken mau yangi ka jinglong ka balingkot jong kani ka perthei la kalong ka spa la kalong ka jing job simet ka jongi kini baro kelong tang sipor ka kerdan ka bangio le si kalong tang sipor bakin kutno bat udan uput ye ke baro ha ka jing im ka jongi naman kata ka tiang ka jublei ka ong yones khat sau arpnyo ka ong ye ka jing suk nga no api ye ka jing suk ka jonga nga ai hapi om kata ka perthei ka ai nga ai manga hapi wat ki khuslai na ka dok no jong pi lemni wat shapting ka jingkmen ka bashisha the true joy ngi shem ha ka jingedei bam jukut ka bangidon bat ublei kumta ujisu uong Matthias riu life like ong tuwan shiwa ya ka hima ka jong u bat ya ka hok ka jong u ti ikini ke baro on sa ai lang tam happy ki parbangai bak parmasim ke bakordor mano ban ai ya kata kejingkemen ke mau job ulai amat dei tang ublei dei tang u Jesus Christ uba ai ya kejingkemen ke bajanai tang hakita ki ba pensngob ha ya ka mon ke jong u un ai om tang ya kejingkemen un ai ru ya ka jing start wisdom un ai ru ya ka jing tip knowledge kani kabanglapan kuliah kabasdang Ecclesiastes penriu namari ubriu uba pensung baha ya ublei wai ka jing start ka jing tip bat ka jing kemen henrei ha unong pop wai ka jing sitam ngijirwai ba ka jing rai ka ba laispa khandai penriu laispa khandai penriu ka ba sorry laispa khandai pulai ka ba ong ngalahun ka mansiem bat utrai kani kadai ka wei ni ka jingrai ka ba ki kristan ki ban i ban rai ka ba ai ka khubor jong ka jing suk ka ba ai ka khubor jong ka jing kemen wat habang imat ka jing ka jing khuslai ha ka jing lenti ha ka ni ka perthei ya kani ka jingrai la tho da u horishos pa fort ha ka sdem khat praspa ni fulai bat kilong ki ketien ki ba don bor kilong ki ketien ki ba ai jingkermen kilong ki ketien ki ba ai mensim yangi ki kristan kalong ka jing tu khana shimet jong u ka bangi nyetip habaro it is well in my soul uspa fort umat ya ka jingkemen umat ya ka cara umat ya ka simcha wat hapding ka jing sosi ka bakrau wala di banduk no ya ka jing khu ki bakrau no blei kani ka jing rai ka ong jing suk kum ka wa ngalamat haman sim hajing ngayeng ngam khuslai jing hun kaman sim da jing kemen ngayai ruai ngalahun kaman sim bar utrai ngalahun kaman sim bar utrai ki par bengai marki ba e kejonga airu bangiru in mat ya ka jing kemen ba ka jing suk ka bakan jaman sim ha ka jing im la ka ba ka maniat la ka suk kesan la ha ka pang ka sitom la ka duk ka kerdu wan ha ka jing ki ba tam ha ka jing du no ki ba ki ba thon in mat i ka jing kemen ka ba janai ka ba lei ai hangi ujub te ulamat i ka jing kemen ka ba shisha ha ka jing im ka jo u ba du blei ula kerku kambun sha ban ya ka budon ha ka por ka ba msha tu blei ni statement kerku ya ka ni ka jing slok ni kerman scam bakan nong kabor yingilang baro ki badon han kejing seng bat ya piru ki param sim ki bakodor ki pei bat khmi ya ka ni ka YouTube channel ublei un pen yo IP ya ka jingkmen ka jingsuk ka batang na ublei hi na kalyang jonga bat na ka balang nga pha ka jikar khu kerdo IP baro pen yo ki met ki bakot ki bakhya ubin kerkhu ya ki kam ki jam ki jong pi bat kham tam ba phinang la ban san ban roi ha ka jingnong man sim ban syakri ya ublei un yai pendap yang ngilang baro da ka jingkemen wat hapdeng ki jingele jong ka jing im na kamta ka buram ka ublei amen nila poi ka benta ka bakut ban penwai no e ka jing syakri jong ka por bat tungin mi na ka ying ka ublei da ka jingkemen ka jing suk ka basisha ka bangyo na ublei wat hapdeng ki jalenti ki babun hakaring sla jong ka khando ngin penwai kini ki jingwai
ikan kejing bani kejing hen kapor da kejing ruai ka balai spa nru pupra bar ka bakut jong kan kejing ruai ngarpat itemsan es lingdo ben sebut jing ruai lingkot bat pelai ingi da kejing kerku bat penwai ku trai jisu tang hamihi ngasyam jing suk jing kemen syarum shaneng ngawat laslam tang hami ngalasyam jing ruai kidukhat berasal dikhat bak chorus kejing ruai ka balai spa nru pupra Jing
Ông như vậy. Nhai ngồi mẹ trái cần ra này có bor có bạc có đồ làm pen gió hàng nghi. Bà cùng cái bằng ấy cũng phải lăng cho mẹ nghi gió bị sắc đi ban pen đòn buram như mẹ. Hak cái giếng có bạc khôi tra bị. Nhai ngồi tra bị này có bor nghi ngồi có bor nó trên cái trong mẹ. Nó vào sắc đi trái cần ra. Ya cái bà mẹ trái cần ra. Mà ai ở trái cần ra. Ni tuai trái cần ra đây sẽ có khui này bên trà ba rồi. Bahkan dia jeng keren ke jeng i kan long tak kerat nam ta ke jeng im ke jeng i habang im ke dipercaya angin im kat kumon ke jeng snei ke jemi ngin leru trabi i ya ke ba me medan kam nam ta ke jeng im ke jeng i ai kita ke jeng kemen meyan play ke jemi kan siar ke jeng im ke jeng i om ke jeng kemen jeng dipercaya tak kerat kumbo syakri jemi Allah keren ai tak kerat ke jeng suk ke jeng kemen hak yang kisam ku jangi mangila ta kanda penuh buram kutem ku jami kerku tapi jeung ni bentar bau sakri ulak kren ta kanda kan long sisa ka bon nam ta ke jing im ku jangi we pi we baro bat kham tam ki toy ku lu so ku ten jami to nandar ka ju sakri jami tra hakikam ki jam bat ka jing sakri yami ta kanda kum sekretari jong balang ulong sia bubun kam ta kanda dengan i mungkin sim kejengkemen kadana u tapi ai bagan dia terkenal ke bor ke jami kan jawab sisa je ke jengim ke jeng bagi yang kesan baro ke we yang terkenal je khot berpat no teng jisu pa bar bawai no doa bujan ke berapa yang try jeng Jesus Christ ke jeng ba ke flag yang ke jong play ku pa ke jeng slok buhun sai bor ke jom sim bakhoi to kini lai wu play no kat pat ngi ne kuat Hablar kar pailang jome ubasakri me ubadan hang ne basrak puthai mentai bam cukur ro amen.